kani ka jingpang COVID-19 kala kata jur sisa shahi an larang ipet naganu kanu ka liangru kadon ka jingdu nong sudah lara ngia nujor ya ka rukum long rukum man tang khandiat snem shwa bat hadu menta hadu kat nu kala long ka bakala hangni po jala jungi kumu kaitor kumu tin shop ubasau tenat ya gani ka kam ngaru ngasem bangala don ka jingdu nong bat kumju kiwei don lang hakani ka liang ya traikam nga thrai kin ya menjur bat nga bangin la ban job yauni khriang jingpang kalong ka bakong san bangin ya trailang bat ki bor ki bapen ya ki kam na kaliang ka kot ka khya bangin ya trailang bat ki bor jong ki dong ki shnong ki thau kat bala yai ba ngin long ki ba job ha ka ban pendukut sisendon ya ka jing sapriang jong uni ukinjeri jingpang hatu ngila du jingkermen ngatrai em bat kawei nakalat kabadon hakmat jungi ka bangila ban shim but kalong ban ai ya ketika jingeda na ka khnyang jingpang COVID-19 bat hakuju kapor larap hisudon ka jing so pher kamet long gi bakloi ban lek phat test wanam artatin bat wat longru kita ki benriu ki ba sngap yakini ki kubor ham saya ki ba shios ngo luk liak na ka social media klem da tip ka ba dei ne ka balai hanrei haba kidang don pat ki wei ki ba wan ra ipi ka kubor ka ba bha long ki ba pli ka jingmut jing perkhat jing pi ba phin yo pade ya ka jingmun to yaladi bat kumju ya ki ba iet ba thon jing pi hi wat ai ba kani ka COVID-19 kan la ban wan ra shu pat ya ki jing e nalor ke ei ka bala long lupa haduk manta kublai sibon